Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka City Office 100 Academy ha Malki. Hadirin baka sorkar kalarai bakan penjari bet ya ke Criminal Procedure Code CRPC bat ke Civil Procedure Code CPC habrok we ke jala kentup ki jaka ki bahab hapo ki Autonomous District Council Chief Executive Member ke KHDC uba Tita Store Welkhan ulapan pau ya ke jingbam sngau tenat namar ha ke jing ya kendu bat ke sorkar ha ke teo ke peladep ke District Council kala Kranchai badai ban pelait negi jaka badai hapo ka Kashiri jong ki District Council Ulong bakat kum karai ban penbena ka sorkar ya ka CRPC ba ka CPC ka pani syakdar ba an penjeri syaboro ki Kashiri ba kentu bru jong ki District Council wala kala keren ru ba ki Kashiri jong ki District Council kindang yai beteng ka jing traikam kat kum ka para sau bat basan jong ka krenet ka ba henreu ka riti sanchar kari India. Ulong bakalong kebadan kam ya ka sorkar ban aibor ha ki district courts henry kim day pat ban kta ya ke ikhtiar jong ki Kashiri ke District Council. Ulong baka ki HDC ke persya ya ke negara jong ka sorkar namar kam chim la pelait satya ya ke CRPC bar ke CPC na ki Kashiri ke District Council. Usia mula ong baka ki HDC kan ya keren biang halo ke nikamat ha ke jingelang jong ki MDC ba unsa khot ha ka laski ublay ke tayo ke banwan bat ban persang banyak keren ru bat ka GHDC komjo ka GHDC halor kani ka kam ka jingkhot ka jongai kani ka press conference ka long ha halor ka jingrai jong ka state government menin ka sni cabinet ha ka ba kila shim ka rai ba kin ya shakmat ya tu ka notification ka be day bat ka jing pentrikam ya ka CRPC ba ka CPC ha po ka state borok kawai. Te nagaliang jongi ka council haka jing sisya hadien ba ngila ya kendo haka tugas ngi haka maraw si minister ngila ay kani ka suggestion nagaliang ka jongi but ka suggest kani ka drafts suggestion nagaliang ka jongi kalong ba hai tu ikan pin kiba ka state government ko is pleased to apply the provision of the CPC 1973 to the courts in Meghalaya. Kabamut hang ni kabut ba kani ka CRPC ba ka CPC can apply in the whole state. Ndray na kanyang ka jungi ni kwa ba ka state Meghalaya hakani ka notification ka di banda ong excluding the code created under the 6th schedule to the Constitution of India. And this code shall continue to the right powers under para 4 and para 5 of the 6th schedule to the Constitution of India. An exclusive jurisdiction of the District Council Code to hear and try cases between the tribal areas shall not in any way be diluted. Kata ada jingmut jongi namar balengi ong ya kani namar kani ka notification hang ni ka peniba kala apply the whole state. Kabamut habala ong apply the whole state lala ban interpret ka ba kan apply lut ya ki code ki jongi ru kiba day ki village code lagi ki subordinate code bat ki district code what la kila ong hang ni ki ong hang ni ba the district council code shall continue to the right powers under para 4 and 5 the 6th schedule to the Constitution of India. Henry hagawi pat kaliang kani ka notification ko ong bahkan apply in the whole state. Okay? Tingi ya kani ka bantang im sultanat makaliang joka council hi ni ya kani ka banta claim da pendam kami ini word excluding the code created under the 6th kata di ka point kaba na try ka balong simple kaba kipat baru kin sutu balai na kalian ka jongi ni persya ya kani ka imposition ya kani ka notification in the whole state hot ni sutu ka government ka don kam ban ai power ya kini ki judicial magistrate ki court ki district session court ki jongi tenrai haga juga puar pat kimdai ban kata nila ya keren ka tuas ni nila la pensuturu yang ni ba ong ba kanung kata mo ka statement yo siam ko ong ba kanung kata henry ka notification pat kalong clear bala impose in the whole state hi
katakan baru si mesti orang ba kanum kata ya ikut jongka district council Andai hang ni pat ko ong ba hang ju ko por ba ko ong ba la impose in the whole state kamu dah you kata tapi nak kalian kacungi ngim trek pan priang ini tu kisah nama kani ngan ya tu ipi kala ya teku ba ka para fight 3 joka 6 schedule ba ka notification ko ong ba kam dei ban apply da ka CRPC ba CPC i kat kum ka para fight 3 joka 6 schedule kat baka notification pat ko ong ba can apply to all courts in Meghalaya ta ba ong all courts in Meghalaya kamut village court, subordinate court, district court, district council court. Ya, kani ka notification ni kala dilute ya ka powers jongki district council court jongki. Kalau nga susi ba lo kani ka banta. Pada kalian ngejungi ngin hap ya keren biang ngan sa lum ya kejingelang la monde pakai MDC berohat banyak keren halo kani kau. Lada ngilai rai ke si mending hab ani kedu si emba yang mentahi nak kalian ke songa ngakwa ban pha kan ke message ke state government baka dei ban keep and hold shwai kan information kampat dei ban notify kan information kat bangin pat ya syai bat council dan rela da ki go ahead ngan ong ipi baka ni ka rai kala dilute ya ka power jungi ka bomod hila dei ban khang no e ka district council ade ban khang dam no e ka district council ko ikim dan bor syo himdan borso maka notification hi kong kumtate kong ba la apply in the whole state nini kwa baka state government kan bu I contain excluding the code created by the district council government kalau khat ini banyak keren hai tai benta baka jing ong jong government ru ko ong ba akan notification pin page hang tu the district council court shall continue to the right powers under para 4 and 5 the 6 schedule of the Constitution of India. Kau ta tenre kani ngi ongi kam syai te. Namar balai ba hakate ka paragraph ka baning kompat is pleased to apply the provision of CRPC 1973 to the courts in Meghalaya. He was government bulldoze despite the position of PCI la kansian pro lagi itu. The government raya cuma dapat juri kan itu kan, kan modify kan. Tak ada orang hun kayak ni. Are you planning to take the support of other two agencies makan move ini? Kami ngilai ya lang hal tu seniru kiru kidon kejo ke stan, kiru ki persya kan ni. Tinggi hap ani kenduk lang iki ngin sa kontak ikiru. Tele dah kalian kejungi ka kasih hi la mending ini kenduk. Kut dan kam dari beri pas SLB mo dan dari pas lo banlong sim banlong kita ki nong bisyar na kaliang jong ka district council ke jongi ngabut haki di ki hima te kidang ki kut jong ki hima kidang ki village kut kamu baru hab ya pas lo kamu dan syu tu ka praktis ka bangi jele baru buat tangi ka spirit jong ka CRPC nanti ka spirit jong ka CPC ngi pentrekam pi tenrei mentapat kala long kumni da Hongkong ta habala apply the whole state dengan kalian ka jongahi kerpat ka sarkar bahkan subhaban syubu tang ini wording ban ong excluding the code created by the 6 schedule tang kata ya ka ka baki kwa ban ai por kita ki judicial magistrate ngim don bor ban khang kata re ha ka jo ko por pa kim dei ban shim ko por ki jongi ka bangila don no pa ka kadon ka case apo high court kabaya file na kalor ka powers and function jong district session court apo nong po bu trial ko ka case ka murder case habala convict yo tau brio te don utau brio file ba challenge ka power jong district session court nata ka daw kala pelong ya ka court ban long alert plan ba kini kimdon ya ka power namare ki case ki badai tribal hi dei ban trial apo district council court tinrei hakajo ka puarpat ngaso baka de jing bakla na kaliang jong AG jong government bauli commit hakakut ba ong ba ngin sora dengan notification kan ini kata mereka ni ketika sensitive issue ngaso ba na kaliang government kam de gon rush kan ni ri kombalong menta te kan sak tadut ya ka jing sngo jong pai ba
hapo ka state i barok ka we